Shubor nakaslem jong unong san Hima. Haga khat saudari ulaber arajar arpunrio ka KSU Nehu unit apo ka Jingïarap ka samla iba kodor Marwen General Secretary kala yo yakalat banij Jingïarap biki khna jong ka Neima Children's Home Pynursla halor ka phang pedeng tolong usumbai jong ka chingba. Haga di singile don langru ibabu khongla ibedei nong penyat banong pet jong ka jakari Khunswet ibele thu baka daw ba penlong ikinong penyat jong ka jakari Khunswet ban shim yakarai ban seng yak jaka kalong namar babon ki khna ki bomdon kmeron kapasho ki habban netsa shakiwe pat ki jila lingba ka Jingïarap ki mission banabar kumta ki lashim yakarai ban seng yakate ki jakari Khunswet ile thuru baki dangdon shibon ki bakwa ban wan hakate ka jaka hendai kimla sho ban pdyang blak khapnya ka jaka hakate ka sngi ki khot ban nongyalam ka KSU ki la yo ru ban lekmen bat le kai sngoba bat ki khna jong kan Neima hakaju ka pon lor ki jing ai sngoba bat ki la Jingïarap nagaliang ka KSU Nehu unit kala yo ru ban penlong ye ka jingele kai penbernya ya bro ki khna na du ki class nursery KG ter hadu ki class 12 kum kadak banwan ra ka jingmen bat ki jing 8 bat kedur kmat phu samrakhi hagani ka sngila sakhiru e shibon ki sap ki phong jong ki ni ki khna ka jingthmu jong ka KSU Nehu unit banwan jingo barban aimin cm ki khna bakin numdu jingkermen hendai bakin yaidon ya ka min cm jong jingkmen bat bakin yeng bat minot thop hagi jingpuli ki jongki khnang bala shai la shisngi kin yo Jingïarap klyang ki wepat ki ba sham jinjar shamlanat